Hakum kini kapur bangidan hapedeng jong ke kelam COVID-19 galong ke besitom hadu kata-kata yaki nongrep ban penya yau yaki mar jongki namar ke jinglong ki yau ki hat kalaya pier bak lebak nagi por ki bamenswa. Hendrai ladangi pai pat sakani ke juk ke bamenta leng baki kor ki bor internet let's say kadan kalat kalenti kamtam habalami kiken hon ki bakloi banyarap iken nongrep hakane ke benta ban penya yau yaki marap hakawai pat karukom. Kini ke kubur, kedai kebangi lapen iteng sapi, haki kendiat senam balala. Hakabangi kermen, bahkan longpat ke kubur, keban pen mentoy, yaki babun, haki ni kesengi bamenta, nak jenglong jingman ke pertai, nak kelam COVID-19. Hakani ke kenti ke kenhun jong PCN, kalalap ikawai ke kenhuan ke belatrai nak kebenta banyarap, yaki nongrep, kani kerilum kasih jantia, haka rukom ke bacar-car. Yakini ke kenhuan la kerteng ke Zizira. Kabadai ke senat terekam ke belapen kha, nak awai pat ke kenhun terekam ke belatip, kum ke Chili Breeze Solutions Private Limited Shillong. Kabadan halum jingshai, kabadai ke kenhuan ke belapen kre iki PowerPoint presentation, bat ke belaseng deki Shikurim, kibana Chicago na USA, kata Ralph Budelman rengkat ke Kurim jong u. Hakasnam arajar katsan ke Chili Breeze Solutions Private Limited Shillong. Kalau kenjo Syaka shipo senam kenti na dok belaseng yaka. Bat shibenta ban pensa enam ya uni umau mer bashipo. Lapen kha saya ke kenhon Zizira. Ka kenhon ke batrai na kebenta ban yarap penyat yo ya ki jingsho ban shet jengta. Ki babon jat ki balapen mi ha kene ke beri unyo trem. Ka Chili Breeze hakani ka jingya lenti ka jongka ka bakhat arsnem ka layu i moy kata ka lat ka lenti ba ka dei banle ai na ka bentah ka imlang salang ti hakani ka jingya lenti jongka ba ka jing kni ya kata ka lat ka lenti ka lasyam ba ka rap ka yang ka dei ka wei na ki lat ki lenti bangin la ban ai ka liang ban siu ka liang sya kata ka imlang ka salang di hakani dei ha dakani ka jingtmu ka Chili Breeze kala rai ban penyar ya kata ke business ke jongka dak ka ba ngi pai kman sa minta pat sa syaka rap karyang hakani ke yeng ke badan hak snong golf links Shillong. Laju penyak yau ya bon ki marrep syaki wei pat ki benta jong kari India. Ya mentahi ka kenhon Zizira Wei na ki jingsho ha ka basyat jingta ubalapan mi nari lom jantia. Ka kampelet jingmut ban penyak yo ka dei yo shenrai na ka shnong lakadong ubalong marrep ubala bananam bha ha ka ni ka jela na ka jingper jung u. Hadin bagi nong rep kelepen poy unu umar syaka ni ka jaka. Hangni ki sedang ban song unu shenrai halaki jong ki jingkia kat kum ka jingkwa jong ki nong thiet. Ka wei ka bakam phala kaba ka kenhon Zizira kale haga ba penyak yo yo no marrep kadai namar yo no marrep uba ki shimti ban penyak yo game de ne lej ai hakidukan ki ba haga ni kanong ba Shillong hendrai kani ka kenhon ka kamplet jingmut ban penyak yo ni marrep ki ba na kani karilom khasi jantia shaki wei pat ki jela jongkari ka wei ka ba kampla ka ba ka kenhon Zizira kale haga ba penyak yo yo no marrep kadai namar yo no marrep ubaki shimti ban penyak yo game dia nelej ai hakidukan ki bahak ni kanong ba Shillong newat hakane ke jela hibrok kawai hendrai kene ka kenhuan ka komplet jengmut ban penyak yo ikni marrep ki banda kane kerilong kasih jantia syaki wei pat ki jela jongkari bad ya kane ke benta ka Zizira ka penyak yo ru ikni marrep katkum kane ke juk internet ka bamenta haga bagi nong thiet na keleng ki jela ki thiet bet lengba ka weni ki company ba penyat ya ki mar ki mata ki babunjat kata lengba ka amazon.com.
ke bangi le kalong ba ngi pli ya ka yo leng ba ka e-commerce menta mo kumba pitip ka perthai online shopping ka ba bro ngi menta la da ngi don kamat ka jan ka nap ru ki buon hi ngi ting la let ko online shopping ti ka zizra ru kamdon ya ka dukan kumba ngi ong shani la ni shunu ka jelaru ban penyat yo hengi penyat yo ye ki mar ki ye ki products ki jangi hi leng ba ka e-commerce kebangi di hapo ka platform jong ka Amazon badru ngi dan hi ka la ka jong ka website kata ka Zizira store Kiwede ki marrep ki baka kunhon Zizira ka penyat yo menta kide ki arjat ki khaw ban shet jasholia ya uni marrep hadian bagi nongrep ki lapan poi shakani ka jaka hangni la sedang ban pen khuoj bat ban song yo kat kum ka jingkwa jong kinong thiet Hadin gitu ki marrep ki balapan i haswa. Kangabru kedai ka wei ni ki mar ki bapen mi ki nong rap nang ni ka beriuh nyau trap. Ka baya jau bha syaki wei pat ki benta jong keri India. ki Zizira hi menta kuma PE kumni hadian janga mo ki produksi ki bangi le kilong kum usok men bab kum ushan rai ru ndai ki kinu jat shanrai ndai tang ulak adang tingi ni di ye kini ki khau khasi lani u black sticky rice ki bangi ong tinang tangi di kini ki gourmet ki seasonings ki ba pair bangi develop na ki jingthong ki bangi yo nang ni na po jelami Meghalaya ka kijat jing thong hi bangi kham pelet jingmut kalong hau lakadong shenrai namar ba hakani ka jingya lenti jingi ka Zizira menta kala don la license ti hakani ka jingya lenti ka jingi man bagi customers ki thiet ikini ki products ti ki wan pai biang singi da ki feedback hakarukom jong ka feedback mo ti ki ju pen pau hangi kumnu beki pendan kam yo ta ushenrai da ka ba kle hapo ka ngap da ka bakle po ka ngap lani hakadut bat kidi man ka step kim pendan kam tang lade ki pendan kam na ka benta ki khun ki khti na ka benta ki kmi ki pajeng ki king da ka ni ka jinget ba ka don ka jingyo jing mentoi na ka benta ka kot ka kya ti u la ka dong shenrai u dei u wei u ba ngi concentrate ba bat na lo jong ka ni ngi dan ya ka ngap ka de ka wei ni ki product ka bangi plet jingmut namar ba pinda haka jela Meghalaya ka jongi hi kalong ka bariu spa ba haka durjong ki sentiu ki skut ki so ki pai mo ka ngap ka bangi yo kum na sora ka ngap ka bangi yo kum na bhoi na po riwar ki long ki ngap ki ba long unique mo hapo ka kenten phareng kum bangi ong namar ba kum kini ki jat ngap phinom yo na shwe ki nong rap ki jongi
kini kiat lenti dah ka kenta ban penpoi ya kata ka ngap seduk kayo ka hatru ti kini hi kidei ki na baro ki products kini atli kidei ki bangi kam concentrate bah Kalong shisha kesenjam kebalak ban kentiu yaki nongrep kene kejela. Bat kalat ai kam ai jamru yaki samla klem kam hakene ka kenhuan ke bamenta. Bat ke badang dei tang ka kenhuan ke badang arsnem tam. Kumba kalong menta hakene ke jakat terikam jang ke zizira. Keladon bon ngot ke balayo okam. Kentup naruk ki bat song yaki digimar bat kumju ki bat penyak jauh yaki lengba ke internet. Kay bang ispang chilibis bakta zizra kalong ka kejumpelat yaki kena samlah ni po shlong jongi kamtam na ki kiwi benta jong ka nika jaka po ka mehla ka jongi kiwan benidang benta bangi po ka chilibis bat zizra kumun chong no ngidan kemba kat to ni ki para bitrelang ki perlok ki jongi ki berde na koi pat ka state kun ki Manipur ki Mizoram ki Nagaland ki napo Garo Hills bat kumjuru napo Jantia na West bat kumjuru ni po na Shillong City ki jongi bang yong ti kei ba ngala ban ong ba kalong ki jung toy ka ba khrau namar ya ka jing i jengai ki jong CEO jingi Ralph Budelman bat I kurim jingi I Jonah Budelman kalong ki jing ku ka ba khrau ka ba kumusong no utrai kan rat u ibet ya ka ni jelang jingi ban menyelam pung tu jat brio kum ki CEO ki jongi big director jingi ban seng ni ka company Chilibris bat zara hang ni po ka jelang jingi kay ka ba ngiyo jing mentoy nakane ka office kalong ba ni mangi kum ki khon samla menta ni jingjat ka kam ka jam ni wat kam shane shatai hindai ling ba ka jingdon jang kane ka company mo ka private company kum kini kaya rap yang bangin yo kam yo jam kham tam ki khana samla menta ki wat kam shane shatai kin yo hindai la dang ka jingdon jang kini ka jat company ki berit ka aimen siam yangi ka aimen siam yangi ka pendong yangi bangin smart instinct bat kawai ru ka dei ba nila ban pendap hayeng hasam te bat kan kan kendiat chapang ka yu jonga mo ka jinglong jonga chua bangan rong ha ka Chilibris ngalawat kam shani shatai henry ngala dep ya ka jingpuli ka ba na ka clinical nutrition and dietetics henry hakani ka por ba jinjar kam bung nengim shum la yo kam henry ka ka jingdon jong kani ka zizira office kam ka jingpuli jonga kam shum la sep a ngala ban pendan kam hakani ka zizira office ling baki products ki bangi mi penmi ya ka bamenta kuman cuba tai pi hang ne po zizra ngedon kumba khat sangut ki team members ki betrei lang hang ne te hendrai shwai kani ka company ki me hang ting la don kumba nyo phongut ki team members ki badan hang tai te ka jing mentoy kalong ba labun ki khna samla hang ne kari khasi ki jungi lan kari jentia bro ko bai te bro ki long kelum lang kumba khandai phongut ki employees ni ki team members ki bangi tre hang ne po Chilibris bat zizra te la yo jimunto shibun lamar ba bun ki khna samla khamtam hagni ka jella ka jungi ki ka bun ke jingduna kam te lingba badan ni company Chilibris ba kumjo ka zizra ilala ban pen urlong ban yo kam ki khna samla jungi Kumba kalong menta ka zizira kadang dai tang ke jing sedang na ibaret ndreki nong peniat jong kene ka kenhun kidan ke jing kmi lenti ba ke jing kermen ke baskem ba hakisnam banwan kanang ya chaprang ban penhe shushu kene ka kam balada kani ko urlong klempep bongut ki weipat ki samla ki sanang yo rong kam hakane ka kenhun kaban long ke jing mentoy bat ke jing rap shibun ya ki babun ki samla kermen ba kene ka kenhun kanang jam chaprang bat ke jing thu jongka kin urlong bat seiso ka future plan jo ka zizra ka dei ban create awareness kumbo ki ong haktin pareng ban penpoi shaki customer ki jongi hangne kari India bar ko wei te lingba ni ka social media ka platform ka bangi ka Instagram dan ka Facebook te kumtangi kwa ban namar balabun ki customer ki lathit uni umar jongi da ka order online tenrei bun ki customer ki bampat tips phang uni u product jongi te lingba ni ka social media nila ban de ki marap mariang jongi nongrap ki jongi te ngin fokus ru long yaki customers ki ba ngila ban ai ka jing kemen lani ka jing phu sam rakhi lani ki yo umar jongi bat ka jing kemen ka jing hon ban pendan kami yaki marap mariang jongi